Wadlau Archbishop Jong Kejelan Nyambak Shillong Most Reverend Dominic Jala ulaklat kendit no na kene kepertai ha ke jingjai tengkok kali dan duk kesiphu terik mentau benai risau arhajar kat kendai. Hendrai nagi popon ki daw ka met jong u om shemlala ban penpoi kloi sya kene kejela bat hadu menta kesini ublai ru om parla ban pendep ya ke jingli anyam ka bakat do bat ban tep no ka met jong u. Hendrai na kaliang ka kenhun UPCN ha kene ketayo kalayit benia kendiat lor ke jingim jong ne reu krau kejela nado badang khai u tat hadu ka kelemat bon klat no na kene keslah pertai. Ngin e api shipor ba penia kemi e kene ke jing to kana syapang ke jingim jong u. Lakha yo Most Reverend Dominic Jala ha ka khat ar terik unai tung ka snem syajar kendai spa san phuwei ha ka shnong maulai ka bahap opo gejeli jong gejela Nyambak Shillong udeu khun balai niki prangot kishipara jong ikong Maria Hina Jala Karbhi baruba Marius Len Kar Umnoit ulas dang ye kejing police school na ka Sacred Heart Boys Lower Primary School ha maulai Putmuri bad ula pendap ya ka matrik da ka Savio Junior ha ke jinglong khana jong u le thu de ken men ki para ba ulong ubasmat basting bat ubam jus ngau tenat ban syong klikti hendrai ulong uba kloi banyarap ki kam yeng kam sem bat ubadon ke jing iet ke bakerpang yala ka kemie bat ukpa ke jing iet jong u kemie kpa se banya ngi si ngam par menekong dan suweu ba pu danga mu sya kwa hibon de mu trai yang ki ime pa mu sumu de wa de jantam mat ki ta kalau ko ma mai jung kena jungi dong kena kan Most Reverend Dominic Jala wan rut na kalong yeng Kristan Katolik kabaklan ba ha ka jingai bat ha ka jing hikai ya laki khun ki kiti ha ka kam syakri blai kumta ulong ru ubabot renti ikini kejing hikai nalayeng ha ka ba uju pendap iki kamram ha kene kebenta bat ulong ru ubareu blai nado menba udang kena ka yeng ka sem ba ka jing yu i jong a te kemi ro ki long i long we i temen baru blai kamdam na ikpa jungi de we na nong kit kam iba tista ya ka jing im Kristan jungi bat we bai kanuksa ka jing im Kristan kum o we o Katolik kum we pa jong ka yeng si ja ka dei mai dese da ka jing rublei jong ikpa dese rublei la jiet yi ho na ilong si sha ikpa iba rublei do ka ta iba im si sha ka bai nuksa ha ka jing im jungi bat akan mau ha ka jing im jo ikpa jong i ham ha bang kala don hang de mau lai dan ngidon lai tiligi mas paro lai tiligi mas in one but in tem hay mani barabor kata kanuksa jung i ha ka jing im jung i ta kam ngan sai ba ka dei ka ni nuksa jung ikpa ba maki e kong bishop usa poi shigani kadan ba ma i lai kanuksa bat rangkat ba ki jing duai ba ma i barabor i long sha to pa jung ka yeng ba duai kani ka yeng ka sem ka dei ka ban no senyang rat ba bhai ya ka balang bat ngalak ruban ong ba kadai ka yeng ka sem ka ba kidon kata ka jingnang ka jing tip ka jing start ka jing champang nama nadu ikpa ka pom kinai khna ni se wan sim dawai nang ni nang ta pa de om tang bi ai ka dawai jong ka met rei ha ka ju ka poru i ai ngi ya ka jing sneng kumnu bengin he bengin san ha ka por ka burom ka tip bre ka tip leiru nang ta ngakan mau ha ka por ba i ngayo jing tip na imei ba i Archbishop i dewan school hang ni hapo mulai i dei khna i ba start i ba champang bat i ba riu blai ru ti ka yeng ka sem jong ki hi nganot ban ong ba ka de ka yeng ka sem ka ba beni ka nuksa ka ba hatam na ka benta ha ka ba dei ba ka sim hadian bu ula pendap ke jing police school ula peteng ke jing pule ke philosophy ha sonada ha Darjeeling
But ula pendap eka graduation haka subject English na ke Bengal University. But yoru eka kerdan gold medalist. Hadian bu ula pendap eka jing pulia. Ka mensiam jung kala jet eka mon ban syakri eka kam jung ublay. Haka ba ula beteng pat eka jing pulia jung haka kam syakri blay neka theology ha Kristu Jyoti ha Bangalore. But hadian kania ula pendap saya ke MA hak subject English na ke Pune University. Hadian ula pendap ke MA ula shimti kemudikan but ban kami ke Don Bosco Technical School ha Maligaon ha Guwahati. But haka kat kendai trek undai weng ke senam syajar kendai spa nyopu nyau lapen kentang yu kum uleng do so oblay ubapura jang ka kenhon selok Salesians of Don Bosco. Hadian kat to kene por ba ula beteng biang kumukle jang Don Bosco Technical School ha Maligaon ha Guwahati. Ha kesenam syajar kendai spa nyopu kendai pat ula beteng biang ke jing pulia jeng ha kakam syakri blay ha Rome. Ha ka ba ula pendap ha kesenam syajar kendai spa prapuar but one paino ashalong but hikai ha ke Sacred Heart Theological College. Ha kesenam ke bakam hadian ula shimtiru kumu rector jang Don Bosco Technical School ka ba ha kene kadong ba Shillong. Nado kesenam syajar kendai spa kendai pulai, hado kesenam syajar kendai spa kendai punrio. But kum provincial jang ka kenhon selok Salesians of Don Bosco, nado kesenam syajar kendai spa kendai punrio, hado kesenam syajar kendai spa kendai pukendai. Ha ka arpu arterek benai no apra jang kesenam syajar kendai spa kendai pukendai. Ula sya thong ru kumu Archbishop jang kejelan yang ba Shillong. But lepen gentang yu kumu bishop ha ka arterek benai yayong kesenam arhajar. Nalor kani la thungru yu kum Apostolic Administrator jang ka Roman Catholic Diocese of Nongstoin. Ha ka khatsan terek ubnai risau jang ka senam arhajar ka andriu. Kum ubriu blay. Kiba bonru hado menta meneki kenmau bat kiyai pertu ke jinglong jang Most Reverend Dominic Jala. I think keeping in mind the kind of position he used to have, he was such a humble man and such a soft-spoken person. But yet, even with his humility and soft-spokenness, every word he said, or every time he spoke, it just carried so much of weight. And he was a person who could speak so many things and say so many things in just a few lines. And that was really his quality I used to always admire in him, apart from so many other things that were there. So therefore, as I said, I have had many occasions in which I've shared the dais with him in official functions, in school functions, even in religious functions. And as I said, I've always enjoyed every moment I've spent with him. A wonderful, charismatic person who could always create that sense of comfort when you start talking to him. And that is what I found in him. The moment I was with him and start engaging in discussion on any important issue, the kind of comfort that he created for people like us, that was wonderful. And the kind of enrichment that we always managed to get, even the shortest encounter that we had, because often, because of constraint of time, even on the sidelines of programs that we shared together, many a time we have shared the same dais, and even the shortest possible time on the sidelines of such programs, the enrichment that we got through the kind of interaction that we had privilege to have with him were amazing. And that's the wonderful aspect of him, creating that comfort and ensuring that you have the whole comfort to actually engage in discussion and conversation on any issue, any socio-political issues, any contentious issues. Nalor ko mu Archbishop jang jalan yang ba Shillong. Most Reverend Dominic Jala ulalong ru udukot jaki wei pat ki kenhon jang balang Catholic hakene kathan stelam mingi bat ki wei de ki kenhon jang negari bat sabar jang ri India ru kumjo. Ulong ru syakri blay kumunong ap lang brod ubasumar ubakmi bat lume lagi jang kilang brod. Namar ujus ngotenat ban let pet let jengo yala ki para banget syakeleng. La ki long jaka ki ba kendong tamru. I kemujuang baka jing im jungi ki breu kalong ka jing yat pilgrim mo
hang ni slap berthei kat hadu bengin lek pai shalau jong nong thau ti kejingim junga bishop jungiru kalong thik shisha kumu pilgrim namar ma i imju song that ma i imju mo kumu nong sharai jong jalan yam umju song tangha yeng bishop mo ri smart sting i mare state i lek iwan shaman lagi kundong kun sirot haman lagi parish paper jong jalan yam ba umri tu milih Paris dari dalek ban hiar wat sigiriat kiram kum segithan sora sha maupu kawe ni kijaka ka ba kham janjar ba ban lek hak jinglong bala no karta bala rangba baru idang lek ban hiar sedu uriat maupu natang gidan kawe ka snong rasong hak ba nang tena lai lum lek cepo rasong dang sen idang wan man tau snem ngalak ledu benai ndang sen bedang wan hiar wat sedu tu riat rasong hagaba mangi wat ki badang kham klan kham e kham sai ru ngi dang sem jenjar sem jinge ban lech sedu setu riat riaj bishop jengi wat kitu kiriat kiram jengi kiriat waru iju lech iju wan barabor ban lech jungo ki paramnge ban li amen sem ban lech nagamta ki program beper tiana kata kedau kajing tur jong u sekinong kendong kalong sisya kumto missionary or long shaw pilgrim ban yan ban yang ban lech sabun ba kijaka mdai tang ini thanwar thanyu re sabro keleng te jisam jong ai te bishop te long beli belarit kan ngai lech keleng beri ma ngai lech po garahel ngai lech po hapan is la bun lech man kapo ni badi ke dan ngai lech no kandong la kelong tung dong i teng ngai sa aku kamera rong ke plastik mi ngasia di silang i ti silang thang da bum dai syarak ni metin padan thang dai syarak do yang di adet do ta sya haba ngi lejing lek mtorong yangi bari uncul leklen ada ngi bam la ngi ro ida dom idai te bon sini ni bishop ong haba ngi lek ta syanong kondong do ro gibiri ong lirung kanang ro ka yeng ka balong ba dok dag balong benjenjar no lirung te ba pang bestom to lirung lewat dam dai ki pranyam rong ba tip ba lejing lek mtorong ki thu ki do pang to ne yam le yan lirung le dwai le ebe to Most Reverend Dominic Jala udene ka kenhon islok Salesians of Don Bosco ka kenhon ka bakmi ne ka bentaban kentiu batte ka longren yang jong ki samla ka balang hagane ka bentaru ulalong urat ba ban islok bar ki samla da ka jingle yeshim benta testa bat chit rem haki lumpung jingalang jing samla jong ka balang laki dai ki bala penlong haki no ki benta ki belong kendong wat ha ka jelaru Hapo ki paris jungi ngi persang ban ket khiai kini ki khna jungi baki dei ban he ban san ha ga jing nang ga jing tip ya ga jing hikai jong ka balang ki dei ban he ban san ru kumta ki babut ya ga jing hikai jong ublai ga jing hikai pateng jong ka balang jungi ban im kum ki khun jong ublai bat kum kham ta me ban long kita ki bala ban bishar ya ga jing kla jong ka perthei kumta ban long ki brio pade ki bayai ha ga jing sai Archbishop Dominic Jalahi idai ubriu ubala im shisha kumulation ka main intention yuki kadai baniada ban kentiu yaki samla te klempap ban ngi i de ki kam jong iro idai ubriu bayaj hasanda ki samla de ya ka por ba i long bishop ba katno ki samla ki kiwa ka balang ki convention ma per ki program ma per im jupep kada kadon harwar da kadon hari boy kadon hawes ipoi be bat i guide yaki yun inang kumno ban cancel inang kumno ban kan ke samla inang kumno ban kan teman inang kumno ban long friendly ke kena so ngala ban ong ba hi ki samla bun ba ki yo i ba idai udon bosco kani ka juk ba menta udon bosco uba start uba nang kumno ban yalam ki samla syakalawe ke ba pernai bat kumno ban te ki samla ha ka balang bat ngai iro kum ta Archbishop kum nong sharai jungi ki samla ki pej i kum ubriu par excellent perfectionist and excellent Ubriu belong par excellent in his scholarly work, in his academic work, and kum unong sharai ubriu, ubakat ubriu, ubala banyalame kisangla, nakapor syakapor, hakino kino gibanta. Let's say hakaliang jong kabalang, let's say hakaliang jong kaimlang salang, but bun na ki sa academic work, ipun syurur kisamla, bangin ya be janang jeng start kamtam, but ngin kiar na kijing siapun soy, hakanika perthai bagi bamanta, bun kisamla ki ngop kamtam kijing ngop ki per rai barbor im juklet kat siki program ki belai kat convention ba ilai stress ba ngide ban fokus ka jing pule bat ngin penjanai yala ka jing im
ka jing im shong ble ba jing im shong kon so kum ulung do san la ne kum u archbishop ni i udon hasanda ki samla im jupep bandai chakano ka program ba idon samla kum ba i hi udai na ka seng solution idon ka jing it ka ba kamayan compare na kam ta ki samla ta de ka jing tip jonga Umos Reverend Dominic Jala omtang beulong nong ngelam niam ubas ngotenat ban penyajan dia bat kipat ba. Compare wala kidai kibadon baem ne kibadok barangli. Henry ulong ru ubak loy bat ubam jukentat ban don ru kejingyajan bat kinong pathai kubor. Bat hagesnam arajar pra ulealam ru ka kenhon jong PCN ban ring film ya ka Holy Land ha Jerusalem jangari Israel. Dominic Jala don kejingnya day wajan mahabat i kepala aslam ha ti hagi tu kipor bangandang tre hi kampot kuboru ngalap ba wat kumu archbishop ilong balong flexible mo ilong ba jensur ben siam ha kanu por ka ba ni kwa ban tip ya ki kubor ni kwa ban yo ko opinion jung i ha wede bat kanu ko issue ha ka imlang salang ilong ba kloy ban jubab ilong ba kloy ban khot yang i bat kebangalap mga kalong ba palat nakajinglong kupaman sim yang kebalang long beri ba syampang ba ngalapan ong hajan barok subjek kiba hakan ka perthai lada fikli i tip lut ka IQ jung i de bakhlain ma ti don kinya de ka bajan bagi nong ndai tempat nga re bagi nong thokot kubor ki perlok jonga hakan ko por bagi don kam akan mau si ong ba one batch office ngin kendu ang tang ngin keren kam ju don kasi ban ong nganum la ngani nganum la ban keren lor ta ki issue sakawe ke jinglong ka ba itnat bahas pang Archbishop Dominic Jala ndai tang manga bi in ri bri ki UI long bri wasauret bayat dak kejat salat mkhra bayat kejat apa sor silong kat badang la ti jinglong basuret balak ban penyadai haduk ki balor i bahalor haduk ki narit masih kan mau bah por ba ngadang penmi ka we kot kubor jong balang Katolik bakerteng pong syairu ngaju ulap idon kinya dei ru wat baru driver imju khen ubu driver ndai ku hun men sim jong i bat masih kan mau si let si yang sasem si let keren ki khun ti kini ki jinglong bakerpang jong Archbishop Dominic Jala ki ba ngatrai ka don ka jing thli apa ka balang menta mat ka diga challenge ka balang do kumnu man pendap ni ka jaka ka bathli ta mga siam ba ublei udoy unong peniat bat unsa juba ya kan ka jing thli sa iwei bangan itai balong nong kumnu ya ta ka jing soret jung i bang ai dala ka jong khman bat ngatrai ka ti por wat i try jong PCN ba baluk ng i don lang hapo kadai hapo Jerusalem hakabang ngelit ban shoot ya ko video wala pinipat ba aslong sepang kani ka jingyat lenti apa Holy Land tosngo syok mensim ba hapor ba ngabun kam kumtu ba Archbishop Dominic Jala penrak wat tripod jong iru ti tu kalong ke jinglong ke ba pensyok mensim yang ngamtip ba bolok ikan mau ni ami kata tong ba ngalap ba kat u Archbishop bun rak tripod jong i long kedai ke ba long ngam kami lenti kan tang ba kumkirung niam ngasno ya kata hi wala dai makana bagi bat ya kadan ke baheru di barobor ki de kinong sarai museum pat ngatrai ken ma wa hakan ka jinglong Archbishop jung i hapo ka balang Katolik kam de ka kerdan de ka responsibility ka de ka jing pen i ya ka jing e bat ka jing pen i ya ka jing rengkat ha jinglong brio hakan ka perthai habidai bat kajing ya kendo jongi kumki nong thok khubor ya i Archbishop ka ilong sya iba koloi ban ya kendo engi kono khubor ngakan mau kidon ki khap ki ba ngi kumki nong thok khubor ngi kwa ban ya kendo i ban keren ya ki nuki mat ki ba dai bat ke imlang salang kamtam habidai bat ka sensyar khadar ka sanhima sima te iju koloi ban panpaw ya ka jing snow jong i nakaliang jong i kamtam ka ba kata lang ya barok ka ban ajing mentoy lang ka ban tay lang ya ka imlang sa lang he jong barok ka we mdai ba ikren thik tang ya badai jong ki para banget ne re
i keren hi namta ka jing bahalang jong babun ki baj ba hi jong kani ka jela te kendiat kum bangaju ngalap hi pat kum nau bayang ngej lang ha kaju ka balang ngalap ma i Archbishop im juklet ru ban keren ma sepang kini ki mat ki bakta ya ka imlang salang ka jing bom ya bej ka yeng ki sam nata ka jing kata ya ki khon samla kamtam kani ki issue kani ka mat badai ka jing syak kata khon samla ha drugs iju keren iju kentu ha por ba ai ki jing itu khana im juklet ban kedoi kini ki jing ki ba ki khon samla ki kendu baka imlang salang ki kendu bat ida ajing mut ru ya ki kme ki pa ba kinda penlut ya ka por namta jong ki khon khnang ba ngin yo syai kata ka imlang salang ka jela ka ba suk ka basan Hadian ke jing kendo bat ki babun balang so thu syai Bau Most Reverend Dominic Jala ulong omtang unom mialam ubasyam phang jong ka balang Catholic Nrai ulong ru uwei ni gereu krau jong gajat ben reu hi berok kawei ban chupen kan mau hagapor baka kenhon keng atiar jong negeri lom khasi jantia kata kah Trap National Liberation Council kadang kekli abha lamiru ka kenhon jong ki balang Kristan hapo ka syatri jong ka khasi jantia Church Leaders Forum kabalalong siang hapedeng ke HNLC bat ke sorkar bat hakene ka kenhon ke balang Kristan ru Most Reverend Dominic Jala ulalong uwei ubapau kemat bah tu jeng persang jongi ki nanglam niam ban wanra ya ke jing sup ya ke jing ya kren ke jing songtho bat ki HNLC angli dan khmat pada ki snem ketu ngli ya persang Archbishop ilong ibre ba gloy ban IT alade iba sungoret bat iba ibri basotho khamtam jengi ki jaj benre khasi jantia amar ngi degi tibri jongi ni tip ni sotho ya one ki jingmot ya gi men sem ki donot jong wat jengi khna samla ki jong te tigisnem ge bengli trai lang ni la ya sotonat bat ni aingo yublai ba kijing persiang jungi kim sim long len ai heru kata but kladon kijing job hang hentai tanalor gato badi Archbishop badi rang ba balang ya ni sor shilong lebon ki don give program ki biya dei lang bat ki balang baro ki bingile train ya le lang but kan no balong kijing supkemen kijing sotonat ba mai bet manga social long da mangi argot ki bishop rengkat bet kini ki rang ba balang ki ki balang hanya social long kalong kijing sotonat kijing kemen mangi lala banya trei banya le ki kamro hanya social long nalor ki babon ki senyang ki bulano omtang ha kabalang na jong ndai kumjo ha ka emlang salang ru lese kidang don bon kikam kiba udang angnut ban pendap namar udairu udkhot jong International Commission on English Liturgy ti hakbedai bat ke kam po ka perthai namar mai long idkhot jong ka ISL ngi ong International Commission for English Liturgy ti kidang don ki jing penthamai khamtam hakbedai bat ka lectionary ki ong hakbedai bat ke jing ban pendon kam ya kini ka court lectionary hagijing pule ke baman kesngi hakabalang hagijing pule mas bat nga don ru ka jing penthamai ka bede bat ka tak bingi court ka jing duai ka baman kesngi jong kabalang bingi court ka liturgy of the hours mo ka baju duai barabor khamtam kileng do kirunyam ti kani ru kidang don ka jing penthamai hakaban penkela mo syakaktin pareng ya kani ka court ka jing duai ten rei ka jing leino ka jong i kala sateng kala kut no kumtu ten ring kermen ba kit khot jong ki pat ki ban mi bujli ka ja ka jong i kin sependap ya kene ka kam ka jinglong beriu blei ka jing iet iki para benriu bat usenyang ya ki emlang salang jong Most Reverend Dominic Jala kabalawan ra ya ka jing kendet ban yo ka kubor ba uni uleng do sat don shu ka ne ka sla perthai
Umos Reverend Dominic Jala ya ubrajukot yedru hayeng jong u degi hinmen ki para uba adeng. Kalapen kedet tang ya kayeng kesem. Hendrai ke pertai hi barok kawe. Menta satang kejingkin mau iet hagi babun bat kejing pertua ki kam jong u. Im ke kerteng sa akanam Most Reverend Dominic Jala. To shong sok hadwar ublay junam. Bat ngidwai ba kejing jathat bam jukut kan long ya kemensiam jong pi. Ngis ngo bangim la pediang ya kani kejing ja. Bat haduk ran klep maru. Ngim la te ban pediang na mar kejing ja kalong kaba pen kendit bangim poi perkat namar ba lada idan man kejing pang kejing ut kejing sitom hakanu kanu kot met tongin ong ya si badi bi idon kabipi ka sini re da kamet ka bakot ka bakya hai ba imi da kamdon kidak kamdon kejing keren kanu kan ban keren ban pen sa dak kum kata-katak ban ong ba inlit no mdon i da kejing temu ba i ong bangan wan pa chayeng in se kedu biang wan pa re ma hakata ka kubur ka susi na markat kum ka kubur ngi bayeng yongan wan poi khat atareng pusi khat atarik ade ka kubur ka ba wan poi da ka jingjab susi. First of all, I think not just me, I think the whole state and all the people who knew him were very shocked by this sudden accident that took place. We have lost our great leader, a guide, and the vacuum that he has left, it will take long time to be filled up. Tiga long kejing duk ke bakrau nak benta jongi kum ke balang Katolik ndai baro hoi ki balang ki badan hang ni po rikasi jantia jongi ru kalong kejing duk bakrau nama dei ma i ba ai ilong bal syang pang ba dei ma i ba syang pang ga kam tam liturgi but ilong balong ru i ba skurit ngit skem ba mangi kum ki prabangit baro jong ga rikasi jantia ngin duai kerpang ba ngin dup yo kum kini ki leader kum kini ki nong yelam nak benta ki ban mi bujili haka jaka ke jongi kuman syuong na kalong ke bangim la ban sung ban ngit kalong ka jikan ka bakra ka por bagi phone nga nga longim la ban simte kata baka dei ka jing sisya bai la i archbishop ila khla na preng jongi kalong ka jing du ka bakra kham tam na ka benta jong ka balang Katolik hi barok ka we bat kum juro na ka benta jongi ki long kimi termat kadang iso kada kadai ke basupsi sisya nam ta jongi bandu yo udong kum umde sup tang u kepamesim jong kini kedai ses ma ulong serai lu deru nong mat hang nak mentai ya kini kikam ki jam bengi tre bro kata te baderu brio ba it palat ka kam sekre deru parlok jong ki nadu ki hab ki badet ki klong kena hadu ki samna ba hadu kiri rang ba do kata di kijing du ke bakra ma te ngidon ka jeng susi ten ringi kermen pat ma bau blai un ai hau ni sekre ya ka jing jathai ka bam chiko ya ka bangin arta ti ni kata ngas ngau dei ban ong ba ka jing let no ka jong i kala long sisa ka jing du nong ka bakra hado kata hnrei kum ki benget ngin duai ya ublei ba da ka jing ker khu ka jong i na selendet ngin sayo ya uwe pa uleng do saat uban la ban sakri ya ka ban na ka benta ka balang kejing poi junga se keleng sodong hagi kam ke jam junga ke training junga bar khoi kala yarap hinga sibun hakani ka bentah kam tame bangilong ki breu ki ba ya pediang bat ya piam ya barok ki jai menreu kam dadan kejing isrut banu kan rai bandon ru kata kam sim go pediang bat men itu ki spa bang yo i keleng sodong tengkan men bo blai nang bat ya barok kitu ki ba ila ya lan tilang kini ki por beradab kum dang pengila ban yai pendap ke San George ngoblai nam ta jungi